Kashnong riang do kathan ka bapau bha na do kathan dengam Henry hakis namba menshwa ki kampen roy ki duna bha data na do snamba ki pa ki la je ju ba witing mausor kumwemele ha ka ba ula la ban wanra ka civil subdivision ba ki kampen roy ki la stang ban ki stan ha ka jingle jurep jung nong to ko bo jung mau phor ya ka te ka than menta ka sisa jan ka kwete ber la yo ban kran ba uba sranli rongren President Badam ka Newtop Youth Council Motion Road Circle akabau te rang ba ulai khuble ya hinong mi khman ba kunthop yo ba witing mausor ba gigur merthong bat kham tam e yo ba Methodius Takhar MLA ba menta ubla la ban wanra shibon ki jingmen toy ha ka dong ka than baro ko wei Jadi buat kena kasihnya sobat aku boleh suai pi ba kira lah ya tristom nang ta takam jong ba kada ban pasngau ya ki kobor ba seki pai ba haman ki por ni ya tre ki ni kam nang ba jong pi ki pai ba ki yo ka ji sai ki yo ya ka kobor ka ba ti kena de na kalian jong nang tap ki so komen ya ka ba pi kli mata poi yu i sisa ya kata ka jingkala ka dong ka tan jong ni nadu ka por kuma piong menta ba isa waiting ba de XMLA haki por kila long sisa bala wanra ya ka civil subdivision la police ya ka civil subdivision hang ne hapo mau sirat jongi ni dap ta kajing sungu ya i ki bala trichtom na menta pan kentiu ya kane karoi kapar ha bade kane ka dong ka thang jongi ke bala sabin hadu kata-kata bat kumta ter Naong ba ya isar waiting ibala no seniang sisa ya kata ka dong kathan ka jongi ne tap ta jing sngau ngu i ban kumjuru ke jing ero ka wan si ka bala tri sitom ban wan ra ya kata ka phang ba ka roi ka par ban kumjuru ya ki emale kum isar jugur dai ibala tri sitom nang ta ka dong kathan jongi i sisa ka jing kiu leng ba ta ka jing tri som jongki ki bala wan ra ya ka roi ka par kum ki surok ki school bat ki college hakitai ki ka me kasinang nong kana kabala wanra kiskim jong ke NSC habade bat kanong jiri bat ki rengdim kom tatia tia kilo i sha ka jingkala ka dong ka thanga jong ni ya iro ngi dap ka jing sino ngo ka bakrau bat kom juro ka jing yaro mo namal bala tristom na kam ta ka dong ka thanga ni ba ki kon sinong kon thau bat ki nong chong chong jong ka ne la yo ya simanta ban kiu sha prang haki banta ba per bat kumta kom juro ne presiden MLA mentaro kelawan sisa ya kata ka jingkalah ka dong katang joni ni dong kam ya kum kini ki nong yalam ni dong kam ya kum kini ki nong ikmat ki batris tom sisa na mata ka dong katang teng ni suntu bakla kum ki nong chang snang ha ka ba ki nong ikmat joni ki wanra ya ke jingkalah ki dong ki thang ki joni ki ya kran da kum ne kum tai ki ya binya ko ya ki jing tre ki jong ki henry nakaliang jong ang sngo kajing sungu nam ta kajong ki warla ki la tre yakini ki kam jaka haka ba ki cham chibun ki jing e henry ki la ban wala kat ne nakaliang jong nang sungu kajing sungu nam ta kajong ki namar komune ba sar ba msedio suru dei lawara asya kum kini ka artificial top katai ka college ka pamanta bat kum juru dang menin yo i haki social media bala wan player ka bisi ha sendiri karno ka jing matoy na mata ka dong ka thang juni ke la yo lat ya inong song sunong jongi ya kaman panon kam ya kini ki roi ke par bat kum juru kiwe ki bam la ban yo i da mangaro andre nakapak ki kinong song ba dei ban ya bing ya kho ya kino ki bala wara nawar kila IT de la de legit ya ki ban long kino me khamat andre makiru kila train nam ta pai ba nakaliang jongan pan pautang ka kumta namar ngidap da ka jing su ya ki ya ke bala ki no senyang ya ke dong ka thang joni TKA kiway pat ki jing anut yung kipay ba ki don kam hakana ka than na kumta kiway pat ki jing rap na kinomit mat Kena kaliang jong ni hang neng yu isai ba gila function ayla wanra ya ke civil top subdivision ngila wanra ki block do per hang ne ngila wanra ki nat na kam jong ke office hang ne ngi kwa ban kini baru ken function no ba ken long rekam no ba ki pai ba kin ya yo sementa ke nya kini ki
kitnat ba fer jam koroi kapar hapo ka dong ka thang ka jami namar wa adu menta kam dapat rekam ha kane ka civil subdivision sini but ki blok do ngai ba ken sa rekam no kini ki sini lengba ka tre ki jongki ni kerpat ka sarkar ba ke pen kloi no kini ki la rekam ba ki jong dong kam kirang bun ni tang ba ngin ya pendiap kewe hadin kewe watang kini ki ba khmat ro kompat dep andre ni kwa ba kini ki bala penurlong de ban long kam no ke ta sakawai pat kanye keli ka bang kwa ban yo jitip na phi hak be dei bat tine ka skim spas ngi na mana du ba ka sorka ka lapan kelaya ka kom trekam ngai imat ba ki pajba ki mat bun ki jing en mar ba kimla pat pendap ya kamram ka joki te ka ka ba pidon ba ong halor kane de kane ke dei ka banta ka kong santam na banta ka hisnong jong ni ki badong hanong kandong lengba kane ka kam NREGS ka bang yong ka chis pas ni kalong haduk kat ni ka bang UI mata karoi param pare sha re hakini kisnem ki ar likely kisnem mata kala shamjing namar ba kala pen ya ki rukom trekam ngan suong no ba ka ba pen ya ka rukom pen trekam ba la kinong song kim la ban le ban putanti ya kita ki jing ka ba ka office kala pentrekam le ki hakaba kin le no da ka ba ni ong ba ban penungkam no do aghar nawa ka kta sibun kum ki hakipor ba manshwa ni le ya kene ki spas ni ki snong ba fer ba ni sonduru ya kene ki jaka ba di kinong trei tang da kaidur ba ka GPS handai menta le do aghar da unong da uju jokar hodar unwan tre kalong ka ba adu kata ginong song hakini ki arlai snem ngawi ba kane ka jing tre spas ka herba halo kini kinong rimba ki wa penongkam odhar ba kinle ya kane ki KYC te ngakapat wa hajing sha kadai ka kamram jong ki nomi khmat jong ni ban tuklar lem ya ka ministry bang pan lachwa na kamata kini ka ba ki shandur KYC la ne da ka ba penongkam adhar hajing sha la da ngin yakran ya kata kaban pentikna je ki kam ba haswa ban tre kam ni la pentikna da ka ba ngin le GPS ya ki kam ngin le sondur ya ki kam bat ngin sondur ya ki nong tre hakitu ki jaka tang ba mentala hawan sondur man sin ha kecisni mid but step but nalor kata hawan hido utrai job kat ban sondur kalong ka do kata andre dai na kini kadau ba ka jing tre cispas ni hakini ki jakai jongi kala kham her hi menta hakini ki te ha to hakar kom siu ya ka bible ngi ka ya bet ni em ha ka liang jong ka ka jing pai ki jongi ki jing siu te ka pai ya bai tang kata ka kam ba pen na ka office ka ba pen her ya kata ka jing tre ha ka jaka jongi sini to ku sibun